Kashiti kabaningkong u Petros kalanong gabaar namar kata habala no ya kajing pensniu baro bat kajing syukur baro bat kajing le asap bat kajing bishni bat kajing ya keren sniu baro kumki kunlong badangka to pin kwa her ya kabas ngur kadot kabadai mensim kanang bapinyo sandaka syakajing penim lada pila mat bautrai ulong basbon hau ba haba piawan kum hau mau ba ya wala kentaj no shisha de Gabriel henry yo bala jiet do blay bat uba kordor ya piru kum ki mau ba latei ban long ka yeng ba kan jaman sim ka jinglong lingdo ba khoj ban kenya ya ki jing kenya ba kan jaman sim ya ki ba priang hun hau blay do Jesus Christ na ba kum ta te ka don ha ka ta ka jing tho hakmi ngabu akaseyon ya umaudong bahakli yo bala jiet bat uba kordor te jaru banget hau onam penrany bu kho ya phi namar kata ki banget don kata ka jing kordor henry haki banget ya umau ya uba kinong te kilakan taj no ya uniken lapen long hakli kadong bat ya umau ka jing jenthot bat yo mau siang ka jing thot nabaki jenthot habakim ko ngu ya ka ktien syakabala buru yaki Henry mapi pilong ka kenja baljiet ka jinglong lingdo bakenjas ka jat benri bakhut upat lang badai lau jonghi bapleyo penpau yaki jing bha kortam jong uta ubala khot yapi naga jing dom syakata ka jing shai bapla jong kiba menuru kim long upat lang Henry menta ki longken upat lang ublai yaki ba shim la isen Henry menta la isen yaki ko heba agarpat ya pi kum ki nongwan hap pat ki pilgrim pan kendia no ne kita ki jingkwa brai bekenja do ke bayale thma ya kamen sem da ka bayai pat ya ke jinglong jing jong pi ka ba bha happening ki gentle baha kata ka ba ki ya kren snew ya pi kum ki nong le basnew ki la na ki ti jingle ba bha jong pi ya ki ba ki yo ban pendan burom yo blai ha ka sngi ke jingwan to pin pen ko ngu ya le de hakajing penyat bekerja benri baro naka bentau turai laka long haus kum hau bahakli lani haki link score kum haki balapha dau ya kaban penher keput halor kinong le pasniu Henry ya kaban ya ro ya kinong le babha nabakum ta ken kalong kamon ka jong blai bada ka bayai le babha pen ngap no jar ya kata kejing bom tip jong ki bre babiet kum ki balai lut pat ki ba pendan kam ya kata kejing lat lut kum kejing telep no ya ka basneo Henry kum ki syakri ublayken tu penyau buram ya ki baro to ya iet para banget to tiang buram ya ublay to nyau buram ya usim ku pi ki syakri yeng to da pen ko ngu ya le de haki kenrat jong pi da kejing tiang buram baro tang hakita ki ba bha bat bajem nuot Henry hakita ki ba dukhi ru namarkani kalong kajing pensngobha lada unu ru nakabanta kajing ya tiplem showblay u yaisha ya kajing pensosi dakabasha bamhok namar kajing ya ro ayu kalong lada haba phile pop badbala shok benya pi sha jem Henry lada haba phile bha bad sha shitom namar kata pi yaisha jem kani kalong kajing pensngobha barublay namar shakani ken la khot ya pi nabau kresu la sha nakabanta jongi dagaba no ya kerukom yangi kenang bangin yo bud hakiti kijing jam jongu ubam shim la lepop lemne shim la shem ya gaba arsap hakashuntor jongu uba habala kren ben yu ju kren ben keliang habau sha shitom ju berngem Henry ulaju IT no hautau ba bishar hok uba daladehi ula ba no igi pop jongi haka met jongu halor kataka dieng bahabala yap no shakitegi pop nginyo shaka hok ubada ki jingjingem snam jongu lapen chia yapi namar phila julej sakma kum ki langbrot Henry menta lapen phai pat yapi sha unong ap langbrot padunong sharai ki min sim jongpi